Ka jingpynbna kaba donkam bha khamtam ïa ki paralok rawon. Kane ka jingpynbna dei na bynta jong ka jingïakob khwai dohkha kaba mut ban pynlehkai ha ka 29 tarik mynta u bnai Bynñiew ha Musngat Mutha ba la pynïaid da i Ma Perit Lyngdoh. Te ïa kane ka jingïakob khwai dohkha la cancel noh da ki daw ki bym lah ban ker. Paralok sngewbha ïa ap. Ha kine ki sngi ki por kiba da dep u buh ïa katu ka notice, da pynmih ïa katu ka notice, hynrei da pyrshang u shna. Da ïoh ki paidbah leh bad da lait sha group, sha ki channel kiba pher pher bad sha ki mobile phone jong ki paralok da ïoh u ïoh ïa katu ka notice kaba pynmih ha ka 29 tarik jong une u bnai ba ñiew. Te ïa katu naduh mynta ka sngi da ong, pynap ïa phi bad pynsngew leh ïa phi shim wa kane ka jingong jong nga katu man ko da cancel. Hynrei da pyndam ïa katu ïa u pait wat i wan sa ka wi wan ka tarik. Ha ka wi wan ka tarik lane ha wi u bnai lane kat ha ïoh ka tarik. Hei te to ïa u tip wan phi wan ka ïa ka tarik u Ma Perit lane ki paralok jong u lai ki shakhmat. Te ïa katu ka 29 tarik, paralok man ko wa da ïa pyndam mo, man ko da cancel ko um ïa du lai shakhmat.